Ki hati klau ki badan kumba arpo tili ki la pinjulor na phang ye ki jing thung jing tep bat ki yeng rep jong ki pai nong rep ki badan hakeleng ki bri rep jong ka thany rani kor ka bala shupinjau umat ka thang ye ki nong rep ki bala sngo kutlan namar ka jingbam phai khmat lem ka sarkar kadgung buje thu ka seng ki nong rep ka thany rani kor area farmers association kini ki hati klau ki lawan men pinjulor hakamir arpu pratarik nailur ahada arpu saw bat ki la jinrat na phang ye ki jing thung jing tep na du ki ding kwai ki so trun ki ding kaj bat kiwe kini ka jingwan pinjular ki hati klau ya ki jaga rap haka than rani kor kadai ka bala jiana du kisnem ki bala len hinre hadu menta ki bos sarkar kimpat shimlala aa binyarap ya ki pat nyong rap what happening ki jili ujor shaka wildlife pachaka office u deputy commissioner ka southwest khasi hills la bun sin house number la kani ka sengala lumi ka jingalang pajba halor kani ka jingwan pinjular ki hati ya ki jaga rap pada kani ka jingalang da ka jingmun jurlang la ya shimi ka rai manchu set yap no ya ki hati ki bawan ki jaga rap Ritang hadin sisngi arsngi ketanat wildlife kala hiar chakani ka than but pinsang yano ya kani ka rai ringkat ka jingkular ban sa ai jingarap ya kinong rem kani ka sengkala berngem pala daga sarkar ba ketanat wildlife kimle ai no halor ki jing e kinong rem ka seng kamban se ban lumbyang ki pa nong rem but shimbyang ki rai ki pakham ting e